Sasisin nga ai kublay. Yapi kiba pej, bat kiba sengap, ya gani ke kubor, kaba lengkot hakum gani ke por kaba mentah. Kum jukru naga bentah ke Good News TV, kaba la ailat yang ya kaba ngan yang banya slok ya ke tin ke jong blay, sasisin pat hakum gani ke por. Kajiya slok hagani ke por kaba mentah kalong. Naga gospel ka jong Yohanes naga lenong ka bakatway ka dekat ka benengkong haduk sau pusau ka jingya slok lengkot syapang u Jisu ubala penimpat ya u Lazarus ubalayam layathu ba ladon ka Mary ka Martha bat u Lazarus kini sipara bat kila longru kiba u Jisu u i bat ujuk rung jumi hagaying kejongu. Tila don hagaway kapor laong bau Lazarus ulapang. Kumta habau pang u Lazarus. Lalej pa khot ya u, lalej pa pentip ya u, syau Jisu. Uba u Jisu u ya u Lazarus. Bat habalapa da kita ki parok ki jongki Henry habau Jisu ulak yos ngau yagata ka kentin jong gajing betha ki jongki undi u Jisu u kelemwan bat ulasa sa arsngi hagata ka jaka habak hakum kata ka por ba upang Lazarus bat ula ai daga jubab ba kan daga jingpang kam syemlong syaga baniap Henry syaga burom kajong ublay kata kan daga jubab kabau Jisu ai hakita ki kentai ki bawan yatu ya kata ka kubor Paula sarasupang. Bat kumta ula saras ula yap. Bat lateb ya u. Kani kaying jong ke Martha. Kaba u Jisu u kamat. Ya kajing ngausi bat ya kajing jauh umat. Ha kabakila duna. Ya upara jongki ula saras. Ki paralok bait wat mut bahaba pi lalong Kristan ni haba pi la pediang ya u Jisu ni haba pi ya bat u ni haba pi ya lap ya ke kerteng ke jong u Jisu pin om kendo syu ya ke jing Henry pin mat kumbaki wei kimat ya kecing kani kelong ying haba kamat kum taru Henry kecing ya u Jisu kam jano kidang yai abed ba u Jisu unwan haba u Jisu ulawan haden sausngi ka Martha kala lej ban sya ya u bat haba ula janpoy ka Mary kala lej ban dem hagi kechat ke jong Jisu ban yathu lut ya ki jingjia ki balajia hakayi ke jong hakayi ke jong ka laong ba ka Mary kala yam hadu ba u Jisu uda ut ka mensim bat kala penlong ru ba u Jisu un yamlang bat ka Mary hangta namar ula isnei palat ya kata ke jing ut bat ya ke jing yam jong ka Mary kala pen khuslai ya u Jisu bat kan de ke jing yam jong ka Mary kala penlong ba u Jisu un isnei bat ban lej shalom jing tab jong u Lazarus ban pen impat ya u Bad habala poi hangta hajing tab jong u Lazarus ka Martha kala ong ya u Jisu ko try la sausngi menta ulayam
ula iutung Henry ngan ya thu ya pi kan ku ki para bangai dai ki para lok ba i choki u Jisu u pen impat wat yauta u bala iutung u pen im ya u Lazarus dai na mar ki jing yam thang jong ka Mary dai ki umat ki jong ka Mary hak jat ki jong u Jisu ban dem ban kerpat ban ya thu au no Jisu u bala ban le ya ki ba pipi kwa bat kita ki ba pipi pan uni u Jisu kan par lo ai u la ban pen im ya ki ying ka chong pi ki par lok ba i le se don na pedeng jong pi mat ya ki jing la haganu kanu ka rukom Pila duai hau Jisu Henry pimyo jubab hadukat kanega sengi kaba mentar u Jisu ai hapi ka jubab yole si ule kumye ka ying jong ka Mary bat ka Martha haba u Lazarus upang haba palek kot umwan Henry udon yala ka jong ka plan ban le ya ki ba kam krau Kiba pi pim kami danti yagata kabau Jisu unle. Long kiba yai ap kum ka Mary. Long kiba yai ap kum ka Martha. Baga wegas ngi uplay usale ki kamba haki ying kisam. Laga long jar haba pi duai. Man kapor. Henra yai ap bad yai duai. Play usale ki kamba. Ya ka ying ka sam ka jong pi kum ya ka ying jong ka Mary ban ka Martha ban pen impat yau Lazarus lesilok be I don hap deng jong pi don hap deng jong ka jing pang ka jing sitom ni pi don ki khun ki bom ko ngu shu ya ki kmi ki kpa lesidon ki balangam ha ki drok Lesedon kibala ngam hagi jingdi kibas niu kibala yap hagi jinglong mensim hagi ying ke jongpi don ka jing yap hagi ying ke jongpi ka jing yap ka bakenja mensim kumba hidu jingkermen kumba kila eutung Henry ke jingkermen ka don ha Jisu ladapi dem ko siu bat jauh ki umat ha uni Jisu u Jisu u la ban pen kela naga jing yap syaga jing em u la ban pen kela naga jing eutung syaga jing eubi u play naga bentaga buram ke chong u amen tungin pendam haga jing duai lesi ablay ki ying ki sem ki jongi kadon ka jing yap ken ablay ka jing yap baken jaman sim ken ku ken ran Kabangim la ban syakri ya meh ken ku keran. Don kijing yap ken ku pa ablay hagaba ki khun ki kti ken ku pa ablay. Kim ko ngu syu ya ki kme ki kpa. Ki hap hagi jing di ki basniu lagalong haga kiat haudrok ka don ka jing eutung hagi ying ki chongi ken ku pa. Ria ablay bakrau ngi ut bat ngiyam ku pa. Balai bor ye ki kme ki kpa bakin longkum ke Mary ken ko pa ban jauh ki umat ken ko pa haki kejat ki jong me ba men isen ya ki ken ko pa ya gaban pen impat ya ki naga jing yam ka bakan jaman sim ablay yo la singi mat i jing thang ko pa haki nuki rukom ken ko pa ya ki ying ki jong i ko pa ablay lai tu ya rap yang i ken ablay bangin wan hajan jong me kenya play but bangin yo mat kin kupa ye ke jing I ka ba pla ka jong me ngin yo mat I ki kamba ki jong me ken ku kan ra rai Jisu la slem ngila duai ken kupa la slem ngila ap ken ku kan ra ngi I ken ku kan ra bakam don dor ai ken kupa play and ya play ngi dang scam baga kamba kaba kam krau kupa kaba menle hagi yingi sem ke jongi haga kedeng ke jong Jisu pan amen